Kublai ya fibaro. Muntaga singi kabalang ka ay ngi ka singi borom jong kini laingot ki archangel. Pet na ka kitab jimpan pau kalanong khat ar de khot new. Nang tala ki tik kathma habneng u Mikhail bad ki angel jungu kilayale thma parsha utau yak jakor. But kumta terter pide ban pule. But pinsa i sapang angel Mikhail. Kumjiro pin pule na ka kitab Daniel kalanong shipo khatlai hadu arpo we but pinsa lap ki jingtre jongu Mikhail. Nangta na ka gospel katkum Lukas kalanong khat baning kong khot khat khandai ngalong u Gabriel la jobab u angel ngayi hakma duble yengala pha ban yetu yefi kaneka khobor babha kumjuru kajugal nong dekhat lai phusan de lai phusan arphupra au banai ban rijong ka jingpun ke Elizabeth uble ula pha yo angel Gabriel agashnong Galilea kabakarteng Nazareth ula rak khobor shakawe ke theisati balaya tektin baduwe ubri bakarteng Joseph kerten juga tak samla lalong ka Maria pet angel Gabriel kamud nong rajong ka khobor babha nangta dangi phasa kitab Tobit kalanong khat ar de khot khat san ngalong Raphael uwe na ki nyongot ki angel bakhut ki baraya laga jing duai jing rikut bad ki barong hakmat ka buram jong ublei bakhut tam pet kabalang Karakhe muntaga singi kaneka singi boram jogine laingot ki archangel tepila yasngo naga jitam naga jingtho bokhoet sapang jungki arngot bong ngalong Raphael ngalong Gabriel Mikhail uklam ngalong re pen ban kabalang ka ayingi kine ba ngin sayo ga jinge sailam jungki hakma duble Mikhail amodru ka bor jung uble ya seriam badu blai Gabriel wandra ka khobor babha te ni dua yakine laingot bag lambaga jing asylum jungki mangiru ngen la ban kongu ya kaktin jung blai ban yo ka bor jung blai bad ka jing ko jung blai badu blai badan bor baru pa baru kun baru mensim ba khudun kar kuyefi